Shisien ka Nailum ka la ïawer bamja ïa ka Naiïing sha ïing jong ka. Ïa Sehkew ka la ong, shisien shisien, yn lei la nga don tang ka khapiah, ka khadaiñ te pher aïu. Bang ja pynban te ba phi la shu shong set kut eh kumne ïa lade. Kaba dei phi kew, ong ka Naiïing. Ïa ïa. Kumta ki la ïaleit. Ynda la poi ha skum jong ka, ka Nailum ka la sei ïa ki kba, ki sohriaw, ki riewhadem bad kiwei kiwei de. Haba ki la ïa bam shiphang, ka Naiïing ka la ong, wat sngewsih ho kew, tyrkhong eh duh kata ka bam jong phi. Namar nga ha ïing la kumba ong noh, nga bam da ka doh ka khleiñ bad ka dud ka ghi suda. Te ïa Sehkew, leit ïa bam sa sha ïing jong ngi. Sngew lehraiñ phi kew, hynrei la katta ruh sngew khlem akor pat ban shu kyntait eh ïa kaba phi khot shisien shisien. Ïa ïa, ong sa ka Nailum. Kumta ki la ïaleit. Ynda ki la poi ha ïing, kata ka nongwer ka la sei ïa la ka ja, ka doh, ki ngap, ki ruti, ki makhon, haduh ban da jaw dud ka bapli ka Nailum, ka bym ju ïohi ïa kaba kum kane ka pahuh. Phi te kew, ka la ong artat. Ka khun kha bha sngi ka kmie shisha ba phi ïoh kat kane. Nga pat te i kupar iba tang shi kti kumba phi la ïohi hi. To to phi kew, phi te phi da nang eh to bam, la ong ka Naiïing. Kumta ki la ïa bam, hynrei ki dang shu ïa taw tang shi kyntien ar kyntien, shu ïaid mano mano re sha kata ka kyndong. Bran ki la ïaher bad ki la pynïeng ha ka thliew kaba ngiam tang ïa kawei. Hadien shiphang ki la ïa wan pat bad hamar ba ki dang ïa sdang taw pat, wan ïaid biang i briew shata. Kumta ki la ïaher bran sa shisien. Khatduh khatwai, kane ka Nailum, ynda ka la her ñiew, ym don pyrthei shuh. Ka la ong, to ïoh ïa phi, phi kew, kane ka pahuh baroh. Nga te ngan nai kaba kum kaei kane ka pyrthei kaba dap tang ka ma suda. Lah la ka khapiah ka khadaiñ, u jangew u jathang, lem bad ka thiah suk shong suk artat.